Ngayon Khublei ke komen ke baong D.S.M channel sengau bah pen I basyet Pukhlein. Te parlok kene ke video ke mentah ke sengi ke day basyet Pukhlein. Te ngan umpet slam ngan sedang nok mentah kene ke video. Kini hang ne mentang yo I ba nga syet ye kine ki Mithai. Ngat het aku kluj hang ne kenang bakin jam. Onda kala tenam bah ke kumtu kine ki Mithai ke la jam. Nga apa du bakin dalwet bah hadin ketangan sai bakin kam dai tha bat ngan sa pendan kam lang bat u Khaw pat une hang ne de u Khaw khasi nga khle lang khindiat u Khaw khar hadin kata nga pedem hapo ko barok shimen kum lo shai man step part nga krain hadu ba undal wet ba how grinder ha kene ka por shwa pangan krain nga the ya kene ka Mithai ka pangala dep shet nga the lang how no Khaw nga ai khindiat shwa ban krain paralog yo le sedan hina pedeng jong phi ki patip kum no pa ki khot da ka tin khasi ya kene ka Mithai tes ngop ha pan ya comment ha po ka comment box Teu ne mentang ala dep krain ngiyo I pau la luet bah ngam dan kam shuban krain biang mentang an the no ha kene ka dapor bat ngan ai baking soda pat khandian kijing dan kam la ne ki jingkhleh bang khleh kene ka basyet Pukhlein ki dei tang lai jai hi tang u Khaw hi pa pedem barok shimian ka Mithai nang ta bat baking soda khandian Arngot kinong kershan ki bala juong inga ban pen iya kaneka video basyet Pukhlein tang ba ngalak let ya kerteng ke jong phi namar la kham slem phi ong yanga ya kata tengadang yo sakawai ke komen na ikong Tiehwieh bai ong ban pen iya kaneka jingshet Pukhlein tekane ke video ru ngala ban ong ke de ke request video pangala yo na kini ki lai ngot kinong kershan Tem tangan sedang ban shet no bat ngidei ban kan mau ru ngidei ban shet ha kapor bak penyang kalat nambah Te parlok ke video ba mentah ke sengi tangkum nehi ngin sai kenduk biang haki wei pat kipor to nang song suk Khublei Shibun